Ashwa bagi dekat hapua ke regional committee ke komiti ke balai pet halor ke jimpen bet buat hapren ke Meghalaya bat Assam kila temu balik ya kendui ke hiya sarkar ke jela Assam ki dekat kete ke regional committee ke balai pet halor ki kam ya ke japuat haki jaka ki bahap haripoi kila pelong ya ke wei ke jingalang ke bakerpang handong po bahadian belakot kete ke jingalang ki sahiar bet syukuati. Ya kata ke regional committee layalam doba presiden tedsong kumu chairman haringkat ki dekat bat ki badai ki MLA Naribhoi ki bakentu bi ba sustenance sotun MLA Jirang uba Meral Bonds MLA Nongpo berdasarkan lamare MLA Namawati. Kaski nak liang jong ka regional committee ka bala constitute lembaga government of Meghalaya. Ia siong biang sipang hang dia po Nongpo aga babarok mangiki members jong ka committee. Ia don namar ba menta ka janmit nyau bujing don sa ka joint meeting. Hapdeng jong ka Assam bat jongi ke Meghalaya. In late menta site sekauti ka bangilai rai ka long bala syai men step kan don ka joint inspection. Ha ka bangin late chua tang ye ki artli ki cluster. Ka wei ka de ya ka Khanapara cluster bat ka ba ar ya ka pilang kata cluster. Te ngilaya penkre ngilaya study ngilaya pek na do sedong dengan kermen ke brok ke jai bet ke yariti te kemongo pi sibit nyau bujing ni asong lang ke meeting na pedeng ka apdeng jok Assam bat Meghalaya bat la syai men step president ngin siami pada na pok hati kena mengin lecha ketika artli ki cluster artli ketika jaka bangin lech ketuka physical inspection hakba bro ar ki committee bro ar ka state government ngin yo I dala ka jong ka khamat bat ngin yo snguru dala ka jong ka skor ya ka views lene ya ka jing ajing mut lene ka jing kren jong ki tu ki snong ki badon ha ki tu ki jaka ki bang yo ong kataka kita ki area of differences hapo jong ka de Karibahoi district jongi bat dia mentah ka kentingin le syai kini ki artli bat hadin nang tangin se penbet biang pada hakoi ka sngi sai ki tu ki we pat ki area of differences ki ba dang sakut kumno bangin ya penyat state ya kan kam syakmat kena bangin penkut no ya kini ki jing ya bom ya sutu jengmut dan ni kini ki aka ki jing kenat ki badon nadu ki postnem ki lalai adu kan ka kenti ke bamanda tu ka district committee ka bingi tau ki don lang dak discussel man ki don lightly ki district committee ka we ka de ka jantia ka baar ka Ribhoi bat ka balai ka West Khasiels dia hakini ki bro lightly nak liang ke discouncil ki don bentalang ki don lang ki long lang ki member rengkat ru bat ki sim ki hima nang ta hadu ki tu ki snong ki ba don benta lani ki ba ya tengku kita ka area of difference hakawe poko ki jaka tingi invite bat ki long lang ki member ha kanika ka bangi ong ke district committee tenai kani pada ka ba ngidon menta kadangi ong ke regional committee kani kalong hadin bala decide apdeng ki arngut ki chief minister na Meghalaya ban Assam ki ong batongin tau komit naman ngin namai la ban ong ban shu tau ko committee ba ha sa pila sutu bahai ru ba kani ko committee ka de ban duna ban rit namar bangi haple ya ke joint inspection de ladangi ong begini ya simshu sei kita kan sitom nang dau ki rai ha katuka meeting ga bla long apdeng ki arngut ki chief minister ki rai ki ong ba kani ko committee kam de ban palat ya ka sangut ki members nak dau nak liang ka Meghalaya ya kabidai per Karibahoi district kila jet yang aku musyaman bat ki members kini bro langut iba Meral Bond iba Dasket bat kumju ru iba sotun balengi le ya kataru namar bak kini bro lai ki dei ki local MLA tat ki ba dei direct bat ka area ka joki te dakam ngile kom ta ngi sim ban kaliang ka state government na Meghalaya ngisem bangin la ban yo bun ki aka ki inputs lang ba jo ki local MLA hakaba ki komo pi ki don ke jingkit kle ka bakrao ya kini ki jing bom ya sotu jing bot hap deng ke state jongi bat kubju bat ka state jong ka Assam nak ta daw ngatrai ngim dei ban sotu bakla ya ka jing tau ya kini committee ba klem kun tup lang ya ki member nakaliang jong su nakaliang jong diskusil hakani ka regional committee ka bla tau habdeng ka Assam bat ka Meghalaya te ngimdei ban ya sutu bakalai kata namar ngong pi kanu ka feedback kanu ka jing ki paper ki kot ki slab boro ngi ya konsol lang ngi sim lang tenai ya ka bayadei pada bat ka joint inspection
habdeng ka Assam bat kami kelang ngi represent mangi bat ngiru ngini kat kum ke jingi ajingut lang jong ki district council ki hima ki sim right lengkat bat ki bot snong bot thap